Shubor nakaslem jong unong san hima. Kahanyotrap Youth Council Rimulyang Circle hapo kajingalam usamla Distra Berlin Wanyang President hakajingadon lang usamla lumlang Khars Imli President HYC West Khasi Hills District hakasngi balang jong katayo kalalej banyakendu U Executive Engineer ke Meghalaya Energy Corporation Limited banyakran halor katu kane ki benta ki badan kam nak benta ke jing jong ki pajba kathan kini kimat yakaba ke HYC kalalej banyakendu bat airu ya ke jing tho shau ii ketika tenat kakentup bakatanat kan shimkhya ban pentri kamno daki meter system thnang baki nongshong shnong kinla ban pendunai ka jingkiu palat ka belait hakabaya de bat ka jingsiu banai kumbajule baro shikata shu ban pendapno ban ai connect ya ka light haka shnong mau diang snam ka bade ka we naki shnong ka badan haka thain langpi ka balane da bun tali ki snam bat ya kitiar kitar kum ki post light ya ki baladap ban penyeng haka ka shnong bat kumju ya ki we kitiar ki balapoi haka ka shnong kenang bakan wan ra ka jimentai bak jing angnut jong kinong shong shnong nang ta ban maramat bat pen bahai ki post light ki balajat bat bam sarang ka balabu jing mai ki nong shong shnong ha ki babun tadi ki shnong ki bahap ha ka dong kinong kit kam ke HYC ki lapen pau bah ka te jing let ya kendu uii ulakular ban shimkhya ki te ki jing dawa ta kajimit na kalian jongi ka Youth Council Rimulyang Circle harangkat ka jing senran lang jong HYC West Khasi Hills District berkunjung nang kam na HYC Moe Circle kepada Presiden yang kamu merenunit nilai yo banwan yang kenduk ya Executive Engineer yang ketenat MECL halor kini kimat berki jing dawa haju kapor ba di na kaliang jong ka HYC Rimulyang Circle nilai usna we ka jing ud jing nam jong para dong para thain haki bun tiligi benai tiligi senam habaya day berkajing kiu ka bilaj bat kidon ki kiwe pada ki jing ki bawa ki wakta ki dong sedang lingba ki jing bombiang su ki kamtam ki post laj bat kiwe ki tiar ki ba tenang kam ha kate ka kalan dan kalian jong ni ka HYC Rimulyang labur ni ki sautu li ki mat ki baya day ba ni na kasengi dawa ba na uday ban yarap lem reha ke jing keren ke jongi na kaliang jong Executive Engineer ola urang day observe dawan join mai dang kendiat benai hang ni hapo distrik ke jongi rei na kaliang jong ila kubur ila kularu ba simkhia ya jini kimat ki bangi sen ni labu ila pesngau agane ke jing lek ya kendu ke jongi menta sini amat ka baningkong ba kajing kwa ke jongi kalong ba man pentri kam no daki meter system kenang ba kinong sunong kinwan ra ke jing mentoi bat kin yo ban penong kam hok ba kin siu hok ya ke ba kinong sunong ki penong kam ya kalai no kembang ui baro si kata kalong ba idon ki sunong ki ba du lai kam tang ko liur ki du lai daki benai ndre ka bil lai pada ka poi ki bil ka lai spa ka kani ka penong ba na kaliang jungi keren ka basai bakalong kum ke jing lutino ya ka hok jong kini ki bom pendon kam laj hundai ka bilaj pada ka poi lada siur sa lada siur ka bakalong kumba ki kim pendon kam hundai ka bendi siur ka ka balakuna dan kaliang jungi ka sangi dawajur na engineer ba lagu no kumno pendon kam no daki meter system kumba ngi layu labun tili kilong ying hapo ka dong ka thangi jongi ki bayo ka free connection lada ki wan ban pendaj ya ka tega laj ka ba free connection lada kim thi ka metar kimsa hero ban wan ban konak ketika light teng ui bagata ke jing thit metar la kim tare kam kalong be an dan rei na kaliang jong Executive Engineer habang ila keren le tai sani ya tai thir bhai gane kamat kalong ma ila kular ba lagu no kumno kidong sunong la dakila ban thit metar mar la keren ke basai bana office kila ban namdon metar dakila ban thit na euro kini metar ban pendaj bi baro kilong ying ba jetang ta ba kila ban le no daka reading metar dan isngau ban ai kublai ya Executive Engineer ba ila sima ne ka rai berkane ke jingkar part ki jongi bola kloy ban yarab lem ya kane ke jingkar part ke jongi te halor ka baya dei bakamat ka baar kumang le ila bun tilik snam la ngam baklah ki arsna mai snam ki balalai habaya dei berkini ki jing ban wan connect ban ai light ban ai boarding hang te po snam modian snam ka badan haj po border side bade display area dan re hadu mentah hadu kini kisingi hadin mengila lum jing tip han ki unit berkinong nong sunong jong atai ka thai
kalong ba kita pus like isu yang kang reng ber kita kitiar ki balawan kita te kesnong kim terekam hadu kini kisni hadu kisnam ki bamenta kani kalong ka ka ba ka jing du nong ka bakrau ya kalong ka thain ber khamtam ka jing persep ya ka pisa chuan thungi ki pos hadu mentai labam sarang ki pos gon berat kitiar kita rei tre na ka daw bole se ki don ki jing thut malu mala na ka jing pen jong u Asam ngingi keren ka basai ba lada utau Asam uan penwit kembang ngingi lada banyak keren mensuang lada banyak kendu habaya dei berkadi kawai ke skim ke bawan po sentral ke JJM skim hadin bu Asam u penwit menkit ikitir kitar ngila ye kendu ya u minister in charge jong ke PHE ha ka por jong Reniton na kaliang jong isar Reniton ila phone direct deputy commissioner but tangkat tu kat nisngi ya ila la ban menteri kambar ila kala ya baik kata ke menteri po berdari ya tengiru nging bannya kaju hi ka kamba namun ta ka roy ka pa jong snong ka thau ka su ka san namun ta ka jing ang nut jong kinong snong balakum no na kaliang ka MECL ringkat bat kibor peniai jong ka distrik ling bau deputy commissioner bakin ya kontak ba kimdei ban pentut gini ki beri jong Asam nomor kumbang kini ki chief minister arngut ki chief minister ba ki keren nak basai ba umdei ban pentut ya kino ki development ki bawan na kanu kan gosti hantam ban kita kitiar ban wan connect ya takalai ban wan ring ki wayar kumni kamtai la ki uni pulis jong Asam pentut ni long balak loy ban wan la kini ki pulis jong megelia ki mla ban ya senran na kalin jongi ka seng ni kloy ban ya senran na ban ta ka bha ka miat jong kadong ka than hantam jong ka te ka sno ka balang nut ban yo ya kalai nomor kumsi benta bakane ka jing yai ap jongi ban penbej uput usam jong kane kawat ka baar lada ngiyo ban pentrikam lingba kane ka skim le se kan long kumsi benta ka dak sien maki evidence ban ya dei ber kane ka jing ice skim nak po meglia syakte ki jaka ki bompat la ban penbej uput usam tengi da banjur nak liang jong iru ilak ong kan ba yen sanang pej nang device ka de kawan na kan no ka skim tenda ula lah badu la ingi la ong bengin senang ya budin ba ide ban penkloy ba lakum no ha uni usnam ba menta di ini ino ya kadak kasin tang kendiat tilik benai se ar benai lai benai hadin ba in ino kidak kisin ba inda kan wanra ya kajing hun berkai ya kajing angnut jong pinong habang ipek ya ki babun gisnong hapo kadong kathanyi layu iru ba ya kini ki jing senjor berkijing bam sarang jong kini ki narpos berkiwe kini ki kabel light ki aka ber ki babun ki bala imah do kata-kata ban pe berkala don ru ka jing mensau dang kini ki kendiat sengi wakala don ka jing syabat kini ki line light ye we ikna te pusnang manja dan menta ka sengi lawan mi ya i man penpau ka ni ka mat ka balai kalong lakum no ki de ban lit pe ban lit mi haman lagi dong ji thang ban pha de ki jing tip sikinong yilam sinong ba ki de ban pe da khmi bha ba ki de ban ai jing tip khamkloi sha ka tanat MSCB kenang ba maki kin yo jing tip bat la don ki pus la ki ba labam sarang kila ban bujli no da ki wei kenang ba kan nemuan ra jing ma nomor khamtam ha kan ka sedang wan poi kan ka elang thari kan ka ayom liur kan sabun ki jing julor kin ki lain laj ba kan ka de ka mat ka ba bu jing ma bhai kinong sang thau la da laj ya ki breu le se kan de ya ki marat ki ba ki breu ki ri bat la da kala je ka jing men sa tena kalian jungiru ikaniru kamar ila bur ba insa shim kia ba na kalian jungiru ngi akti kamon ka diang ba trelang